Ha shu mutdur kai ba phi dang shong ha i lieng i barit ha ka duriaw bah. Mutdur ïa ka jaka ba ka dei ka Xochimilco hapoh Mexico bad phim ïohi ei ei ruh lait noh sa tang ka um bad kumjuh u lyoh uba tap dum ha baroh sawdong. Ym ïohi khyndew ei ei ruh. Katto katne minit pat ryngkat ryngkat phi ïohi ïa ki khun bynriew suda da ki spah tylli ba la i rim ba la i jot. Don ki bym don khmat shuh, don kiba la pra ki dur ki dar bad ki kti ki kjat kiba khun bad don ruh ki bym don kti kjat shuh kiba la shah wah kai ha ki dieng jong kawei ka dewlynnong. Ki phai lut sha phi, ki peit ïa phi ha kata ka lieng bad ki ap ïa phi haduh ba ka lieng ka tyngkhuh khyndew. Ki ong ba kine ki khun bynriew ki don ha kane ka jaka ha Mexico namar la don pabuh ïa ki hangta. Kane ka dewlynnong ha Mexico la khot ïa ka The Island of the Dolls. Bad ki dur khmat jong kine ki khun bynriew ki ïathuh khana shaphang ka jingtieng bad ka jingduh noh ïa kaei kaei kaba kordor. Tangba la jia aïu ha kane ka jaka bad kumno kane ka dewlynnong ka kylla long kata ka jaka kaba i long sheptieng bad i ngiew bha. Sngap kai kane ka khana kaba dei shaphang ka jaka shongksuid bad kumjuh ruh ka jaka kaba dang bun ki jingkylli bym pat lah satia ban jubab. Katba nga dep kane ka khana nga tharai phi ruh phin hap phai dien hi shaphang shaphang. Ka don kawei ka dewlynnong ha duriaw kaba hap ha North Pacific Ocean bad kaba dang hap ruh ha Mexico. Ka dei ka jaka kaba i long ngiew bad lada phi ïohi hi markhmat kan sa pynphohsniew kynsha ïa phi. Ha u snem 1980 la don uwei u briew uba kyrteng Don Julian Sanata uba la thied jaka ha kata ka dewlynnong hadien ba u dang shu dep shongthait na ka kam bad ba un shong suk shong saiñ hangta marwei namar u dei u briew uba shong marwei bad um don lok um don khun. Hynrei kaei kaba u lap hangta ka pynlong pynban ba un ym lah shuh ban mih na kata ka jaka. Ka urban legend ka ong ba u Don ha kawei ka sngi u lap ïa ka met ïap jong kawei ka khynnah kynthei kaba la ngam jyllop ha kata ka duriaw hajan ka dewlynnong. Bad kata ka khynnah ka i kumba dang 13 ne 14 snem ka rta. Ha por ba u ïohi ïa kata ka met u la sngewsih bad u la sngewsynei. Hadien ba u la dep tep ïa ka u sngew beit kumba ka mynsiem jong ka ka don lang beit bad u katba u leit. U ju ong ruh ha ki briew ba u ju sngew beit ba kata ka khynnah ka i long kynjah bad u dap da ka jingsngewsynei. Te ka taïew hadien ba u la dep tep ïa ka met jong ka u sdang ban pynlang ïa ki khun bynriew katba u ïoh na ki trash ki dustbin bad u la sdang ban wah ïa kita ki khun bynriew ha ki dieng bad ha man la ki jaka ha kata ka dewlynnong. Kata ka met ïap jong kata ka khynnah ruh la lap ïa ka ba ka bat bad i khun bynriew ha kti. Te u Don u shu kwah ban leh burom ïa ka bad ban pynlang bad wad ïa kita ki khun bynriew ha man la ki jaka. Kaba phylla ruh ka long ba naduh ka sngi ba u sdang ban wad ïa ki khun bynriew ki nang poi kita ki khun bynriew ha um hajan kata ka dewlynnong bad ym lah sngewthuh na ei ki wan kine ki khun bynriew jan man la ka sngi. U pyrkhat ba kane baroh u dei ban leh burom ban ai jingsuk ïa kane ka mynsiem jong katu ka khynnah kaba la khlad. Namar ba ka la khlad mynsaw te u shu kwah ban pynhun ïa ka. Hynrei kita ki khun bynriew ki poi da ki hajar ha ki sngi ki ban wan. Mynta pat u Don u sngew ba ym dei shuh tang ka mynsiem jong kata ka khynnah kaba don hangta. Ka jingwah ïa ki khun bynriew man la ka sngi katba ki dang poi ha kata ka jaka ka long kumba wanrah shuh ïa kiei kiei ki bym dei na kane ka pyrthei. Bad ki khun bynriew kiba la don da ki hajar tylli ha kata ka dewlynnong ki long kumba ki peit khmat beit ïa u man la ka por. Katba dang buh shuh shuh ïa kita ki khun bynriew u sngew kumba kita ki khun bynriew ki dang wanrah ïa ki bor kiba dum. Ha ki sngi ba wan u Don u la shu lap miet beit tang ban wah ïa kita ki khun bynriew jan man la ka sngi katba u lap hajan um ha kata ka dewlynnong. U la sdang ban shu shong beit marwei, um leit mih shuh sha sor sha ki ïew ki hat. U la long kumba shoh tyndep bad u sngew ba ka kamram ka jong u mynta ka dei beit sdang ban wad ïa ki khun bynriew bad wah ïa ki ha kata ka island. Hadien katto katne por pat la long noh kum ban pyndep ïa kata ka jingsdang ba lap ïa ki khun bynriew bad ba lap ruh ïa kata ka met ïap jong kata ka khynnah. Ma u ruh ha u snem 2001 u la khlad noh. Bad kaba phylla bad kaba sngewnguh ruh ka dei ba ïa u Don la lap ïa ka met jong u, u la ngam jyllop ha kata kajuh ïa ka jaka kaba u la lap ïa ita i khynnah ha ki snem mynshuwa. Ïa ka daw jong kane ki briew ki la mutdur ba lah ban dei beit kito ki mynsiem bad ki ksuid ki khrei hi kiba la shim noh ïa ka mynsiem jong u ruh. Ka Island of the Dolls haduh mynta ka long ka jaka kaba ki tourist ki ju wan bha, khamtam kito kiba kwah ban experience ïa kita ki jingsngewngiew bad kito ruh ki bym ngeit ha ki khana ksuid, tang ban leit phai biang sha ïing ryngkat bad ki jingïathuhkhana ïa kaei kaba ki shem ha kato ka jaka. Don kiba ïathuh ba ïohsngew ïa ka jingrkhie jong i khynnah rit hajan ka ïing ba sah u don mynshuwa. Don bad kiwei ki briew kiba ïathuh ba ki sngew beit kumba don mano re mano ba ïaid lang, ba bud lang ïa ki kylleng kylleng. Bad don ruh ba ong ba sngew beit kumba don ba peit beit ïa ki man la ka por, ha por ba ki don ha kato ka jaka. Kine harum ki dei ki jingïathuhkhana jong kito ki tourist kiba la shem bad kiba la experience ïa ka jingsngewngiew bad jingsngew sheptieng ha por ba ki leit jngoh sha ka Island of the Dolls. U tourist uba nyngkong u ong, nga sngew kumba don kaei re kaei kaba dei thah, ka tyngkhuh na kti kamon jong nga. Bad nga sngew kumba ka dei ka kti khynnah rit kaba dei thah samsam. Ngam ïohi ei ei pat. U tourist uba ar u ong, kine ki khun bynriew kim dei satia tang ki khun bynriew. Phi lah ban sngew ba ki don jingim. Phi sngew beit kumba ki peit beit ïa phi, ki ap beit ïa phi. Bad kata ka jingsngew ka pynpar ñiang khriat bha ha por ba nga don ha kato ka jaka. Kane ka jaka ka la long kum ka jaka pilgrim ha kine ki sngi, khamtam ïa kito kiba ngeit ba ha kane ka pyrthei don beit hi ki ksuid ki khrei bad kiei kiei kiba phim lah ban batai bad phim lah ban sngewthuh. Te lada don na phi ruh kiba kwah ban experience ïa kine ki jingsngew lane kito kiba ngeit ha kine ki jait khana, sngewbha leh noh ïa ki passport jong phi ban leit sha kane ka dewlynnong sha Mexico, sha ka Island of the Dolls. Khublei shibun ïa phi baroh ba phi la peit bad sngap ïa kane ka video. Ngin sa ïashem pat sa ha kiwei ki jingïathuhkhana kiban pynduh thiah ïa phi. Until next time, stay safe, stay curious. Bye.